Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Rangïalehkai Phutbol ke Argentina uluka streju. Ubelehkai haka club na Venezuela ke Maritimo de la Guaira. Ula duno ki Ngut ki Khun jong u bade ke Kurim jong u na ke Jumai Jumai Venezuela ke bajia dang hakini ki kendiat sngi. Uni Rangïalehkai Phutbol balai puprasnam ke Karta udan Caracas bat ke Khun ke club jong u ban pen kre ke Rangïalehkai haka por ba Jumai bahe katba ke Kurim bat ki Ngut ki Khun jong u ki dan hayeng ke bala khalam na ke ute Jumai ubahe. Kinong yarap ke layo ban sei hadian nyu pasau kentai ki ki laingut ki bala syatap haka yeng bala khalam ukpa bat uhanmen jong utrejo ki lami na Argentina bande cha Venezuela banyarap lang banyo sei yaki. Hashwa banap ya kamet jongki utrejo ula post ya kador jong u ba ushan lang bat ke Kurim ringkat ki Khun haka story hapo Instagram bat haka ni kapor umpat tip lagi dang na ki layap. Hadian katukane por ka club jong utrejo kala pelat haki social media ban penpau ke jing sngolam bat sngosi na ke jing tu no utrejo ki Khun bat ka Kurim. Ikwa ban pentip syabaro ki nong shnong ka Venezuela bat ka Argentina balalap ya kamet jong ki bahyeng utrejo bakila khlat no. Ni ai khuble ya baro ki ba ai ke jing kershan bat ke jing sngolam na ke benta ka yeng ka sem haka ni kapor laban pau ka club ka yeng ka sem utrejo ka de ka we ka balamat ni ka jingja basngosi na ka jing khunyo artali ki Jumai Venezuela haka ni ka tayo baladap de ki hajar ngut ki breu ki layap na ka jingja basngosi hati ka ri ba de ki pau hajar ki la dono ya la ki yeng ki sem ka jingwa de ki badang jar ngai ba ka jing a jingrap ka dang beteng hati ka ri ki di ka perthei ki la pha jingrap haka di ka ri na ka benta ki jinon kam jong ki nong shnong ki balamat ya ka jing hakum ka ni ka por.